Hagabaneng kong nakaliang jongka Senior CE Society Lom Siam. Kapediang ngobhaya pi baro ki parasamla jongka balang. Padahal ki weipat ki parasamla ki bana ki weipat ki balang. Ki baju ya snok tilang bat ngi hagajing syakri ka jongi yau blay. Ni pediang ngobhaya pi baro syagani ka jingeseng kabakaddo jongka ni ka tayo kabakerpang jongi ki samla. Dan ika tayo ke Youth Week but Youth Sunday. Hakan ika jingeseng ngin yo ban ya syakri but ban mani yo blay lengba kisur jingruai. Lani kasing festival ke jing kawai jingruai hakan ika por. Namar katangi yo wer ya pi baro iwei pe iwei ki parasamla ki longkemi ki longkpa ban ya shimatalang bat ngi ha kan ika jingeseng. Shua beginning ya seprang tungin nilai yakmat jong blay hagajing duai tungin nilai duai kukpa jongi ubah beneng nyangu ya me au blay lengba jongan gapor kabakordor ya gaba me au blay melapin yo hapo jongi kikun samla juga balang ke jong me nyangu ya me ko try kenrat namar gajing don rengkat ke jong me lengba jong keniga sngi baro sisngi bat haduk keniga por ko try kenrat yege begin sayo peng biang sahisin ban beteng yege jing syakri ke jing yame ko try kum kit samlah po jong kepalang kenrat bi ngi wanak mat jong me ban khot kerpat yege jing don rengkat ke jeme ablay yege keniga jing senglang ke jingi hapo jong keniga por begin yo ban pen kraw ban mani ban yero ban kintiu nam yege buram ke jome ko try lang bagi sur jingruai kenal bi snake mau ya baro ki nong shimta hapo jong gani ke jingeseng kiai ki bingin siapan pendep hapo jong gani ke por kin long kat bakum ke jing penyat ke jame bergot ablay kan long ke jing kerku yang i wei pe wei tu sngo ablay ke jing duai ke jongi mahap sibun ke jing palat ki pop ngi pen sngo si emela ke sngi ni pan gini baro haga kerteng ke thang tamu trai bro nong penyum jingi Jesus Christ amen. Ngin ya beteng ya kini kajing seng ke jongi dak bengin snok tilang dak kajing ruai ke number kajing ruai sanspa hinyo pulai nak betmai pat sanspa hendripu ar nak berim berhadin jong kani kajing ruai ngas ngoban khot ya i master ki karsentiu ban ya lam yangi kajing puli nak ketien ke jong blay bat ban duai utrai ulong usiem number jingruai ke pesan spa hinyo paulai utrai ulong usiem yang yen yari wailang ban yaru yang ka mensim ka nong
Shua bang le chijing duai ngan puli nak tian ke jong play ka bangila ban syam na ka kitab Ecclesiastes kalonong ka ba katway kot ka ba khandai kumjuru de kisam ka ba khandai puar bat kumjuru na kisam ka ba hispa kan nyo kitian ki bong kumne le kemen ku samla hala ka jinglong samla patu ka danu jongme ka kemen yeme ka singi ka jinglong samla jongme Madia jikilenti ka dunut jong me, pada ka jingu i ka khmat jong me, Henry kan mau, bo ublay un bishar me, shapang kini ki baro. Kalong ka babaha ban aingu ya utray, ban ruay, ki jingero e ka kerteng jong me, au ba kli tam me, man pembina ya ka jingle isnay jong me minstab, badia ka jing shisha jong me man kamit, ha ka jingtam ka pasipok say, pada ka nebel, ha ka duitara da ka paperkat, na ba me atray, malapan kemen yanga da ka kam jong me, ngan le risa ki kam ki ti jong me katnu ki bakrao ki kam jong me atrai ki jingmut jong me ki bajliu e yoro yu trai pi ki jat bin reu baro yoro panden burom yu pi ki ja bin reu baro na ba ka bakrao ka jingle isne jong u chapang jong i ba jing shisha utrai ka ne junam yoro yu trai ini kilong kitien jong ble ni pandam ka jing duai Ukpa jing ba meneng kalau ngabuhu je kerteng ke jong me kawan ke hima ke jong me kalau kuman ke jong me ka khendo kumba meneng melong buhu ba badi hak banyo ke bor ke buram ke jing ro ke jing aingu ko pa melong ublei ben ka baro ublei bi ki baro ublei batip ki baro ublei bisnai ki baro ublei ba ma ki baro ublei berku ki baro ko pa ani klemat ta sobat angup nem buram ko pa ikizin kat jeme ko pa baro sing ko pa adu klemat ko menta ba kamjur paling bagani katayo beristio ko pa mangila ban rakhi ko pa ka yut bi ko pa adu ani klemat ko menta bangila banyo yakani ka yut sonde ko pa o ko pa ngisung ban angup nem buram ko pa ki benta baro bangila pendap ko pa ini katayo ba ni kesingi ba menta ko pa kamjur ko pa wana ani klemat ko menta ko kerpat eme ko pa ba benta Singkat ro kumpa ba ni benta ba sa pendap kumpa mangiyo kumpa bangin ruaya ro ikateng ka jome kumpa limba kasing festival kumpa o ikakumi kumpa gino si benta baro ba nang aibon ng alam kumpa ngi wipi way kuno bing iming niya kumpa mga jome o kumpa gilo tiki bro kumpa kung samla gila jingai ba na me kumpa kini kising ba menta kumpa o kumpa nang aibor mana ipikendo kumpa kumsing bajing kumpa kuno bing iming niya bangin wa dak mak ka jome kumpa hamala klamat ka jing bajing kumpa o nang isnay nang kerku kumpa bat Wala bagan kut tangane kasing ko pa kung kisamla ko pa ay bangila ban rakhi ko pa kasi jungi ko mala kasi ko pa kanang bangila ban wa di me ko pa hakano no ka jaga ka bangijan ko pa bagum juro man kan mau ko pa ba hoin ko pa gidan sibun gijing e gijing le gijing ni ko pa gim dem ko slay ko pa na ba mi on ko slay ki baro and ki baro at ko pa na gijing ayo gijing wa pentip shime ko pa o in ko pa na ay bori ko laban Kerpat banwa dak mak kejome ko pa sap ko pa jikru pa jongai ko pa kini baru apa teng Jesus Christ rumentasi ata bom jikru amen Ngila poi ya ke benta bangin yo no ya ke ni ke jing khawai jing ruai jong hi hapo jong ke jing alam jong i master B nong sit chicken tin ngai khuble ye master B nong sit ibala kloi ban shim ya ke ni ke benta Watla kalong hakapor ka belengkot ya kaba kom ka music committee jong ka senior CE society lom siap kalayo ban penbet hakapor ka belengkot kumta nyai khublei kerpang master B nongsit ibala pediang ya kani ka benta bala shania hai tu blei undon ringkat bat pi padot bagi perlok jong pi Hagaba pin sayo ban pendep ya kan ga benta ya ka ba lasanya happy shwa ba master B nong sit bagi paralok ken shim ya kan ga benta tungin yerwai lang biang sahit sin ni ga jingwai number ka ba sanspa hinyo pu hinyo na ga tmai bat sanspa hinreu pu pra habakut jong ni ga jingwai master B nong sit bagi paralok ken shim ya ka benta jongki Jisu un sensyar kat haba kasngi ke syai bat kathaba hima kan yar nakut syakut hadu bubenai unom ngen syo jingruai ke number jingruai ke basan spa nyau punyau bat san spa ndreu pupra nagabarim Jisu un sensyar kat haba kasngi ka syai
hakaban nikong ngasobaban aingo yo blay bau la play kalat kalenti yang ikum ka SES hani po lom siap bangin yo ban rakhi yakni ka youth week ba ka youth Sunday hoj wala him yo kalat bangin kieu lang sa kaye ka bakantang ka jong blay henry ngaingo yo blay bau la play kilat kalenti yang i bangin yo ban rakhi yakni ka youth Sunday lengba ka YouTube channel jong ka balang hani po lom siap ngai ku blay ya i chairman ni ba peniat yakni ka jingiseng yakni ka por ya ginangkit kam jong ka SES but ya pilang baro iwei pa iwei naduk ki hep ki baret haduk ki kme ki pa jong gabalang hane po lum siap haka gerteng ke jong utrai jong yu Jesus Christ tie hakne ka por gini ya chaprang ya kane ka jing sakri ke jong ya kane ka por ya kane ka jing khawai jing roi lengba kane ka YouTube channel tu ai ba kanomlong tang ka jing pendap ya ka program Henry ba umen sem jong utrai unda yo ban yai lai lut ha po jong i ngin play ya ki donot bi kemen sem ke jongi ke jimot ke jing perkat ke jongi ba u try jongi un Jesus Christ ba du man sem jong un yo ban ya lai lot ha po jongi te swami ni ya chaprang ni program tungi ni lai lang ha blai ha ke jing duai kuk pa jongi ba bneng sai sin pat kin try ni wana khamat jong me manai ngue ya me leng ba jong ne ka por kin try ba mla play khalat kalenti ni kom ne kom ga SES ani po lom siam bang yo ban rakhi ya kani ka youth Sunday ha kani ka por kan try jisu bien atrai nadu ka pasdang ka bakot jong ne ka program nga IT ha ka jik penyat ki bastat ke jong me kan try jisu baturai bong men siemu jong me unda yo ba ya lai lo ha po ki jongi ha po ki download ba ki men siem ke jongi ba penrem ki download ki men siem ke jongi kan try dong men siemu jong me siem kan try ka jengo buram ni a shame agar jong jisu nga duai ki ne baro amen ani ko por nga khot lang ye pi baro iwei pa iwei begini sim mentalang hane ko por bat ngi ginya sedang daw ngini arwa ka jing roi ka ba ars pa lai khundai bat ars pa san puai na ka ba khamrem ars pa lai khundai bat ars pa san puai na ka ba khamrem ali pi ki khonu blai da jingmen tungin roi ban pen sawa jing e ju blai saudong ka khet utrai nga khot lang ye pi iwei pa iwei begini sim mentala bat ngi hane ko por da ngini roi ka ni ka jing roi ka ba ars pa lai khundai bat ars pa san puai na ka ba khamrem Mình cố nhân hoài bản tin sao quá dinh yên u lệ bản tin sao quá dinh yên u lệ sao vâng ca khe đủ thoại sao vâng ca khe đủ thoại anh nhìn vào bên xây xiên anh bị cuốn trong
siapa pun se yon banam dam burom jong trai ngin ya ngalen tik siar nela ngin ya ngalen tik siar nela ban koi ri neng pernai ban koi ri neng pernai nang yan cha se yon ni nan jong bu ai ngin nang ya cha tai cha se yon cha nong ba ko kun jong twai jiru ai tiang menesa kat siapa yang gat ai tiang on yai sa kan ba sha prang nan yan ngin nang yan sha ta ri u twai ngin nang ya sha ta ri u twai wi ban tiang om ju ban ri ba tiang bom ju ban lo ngin nang ya cha se yon ngin nang ya cha se yon di nan jong mu tai ngin nang ya cha tai cha se yon cha nong ba ko kun jong mu twai ngin nang ya cha se yon di nan jong mu tai ngin nang ya cha tai cha se yon cha nong ba ko kun jong mu twai cha ka nong ba ko kun jong mu twai Ali pi ki hap ki barin kon samla kilong kumi kilong khba ali ngini sim talang bat ni hani ka por ngini rwai ngini ka jing rwai nakut kilom jong ka jing shai nakut kilom jong ka jing shai simpai kristan komi tonton syang shan jing ya le kan basi kadang i sound dong jong ni nong shun ki ke lang kang bot don nin sai ni tem
above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures on the earth. There's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived and died, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and taught me above all. Above all power, above all king, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonder the world has ever known, above all wealth and treasures on the earth. There's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived and died, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and taught me above all. Crucified, laid behind a stone, you lived and died, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and taught me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and taught me above all. Onda turai beneng kan sawa hajeng mipat baningkong kibla jet na perthai utrai un wan rong tungin ya sim mentalang ini arwai kani ka jingrai ka ba sispa pra na kani ka kot jingrai ka jongi ba ka sispa khatwai na kot jingrai ka ba khamrem onda turai beneng kan sawa hajeng mipat baningkong kibla jet na perthai utrai un wan rong. Sawa jing mi ban ban
ngila poi sa kabanta bangin penkut no e kani ka jing khawai jing rwai jongi ha kani ka jan met ngini rwai satang ka wei ka jing rwai ka bangila ban syam na kani ka kot jing rwai ka jongi ka balai spa khat khandai ban lai spa khat nyau na ka ba khamrem me ka benta jonga jiunom kordor tam haka perthai ban lam bat me ko trai ngini yo ban yaj ha kani ka jing em silinter jong ka jing em ka jonga ba ka jong phi bangini yaj lang ringkat bad utrai bo nong pen em jong Jesus Christ khnang bangin poi sha ta ka thong jong ka jing em ka jongi bangin yo ma ta ka jing suk ka jong blai ka jing kerku ka jing thes nei ka jong blai ka jing eat ka jong blai ngin yo ma ta khane ka jing em ka jongi lengba ka jing ya ringkat bad utrai jongi Jesus Christ lambat me silinter ka jing em jonga ai ku try ngan ya bat me tungin ya sim mentalang ini rwai stangane ka wei ka jing rwai ka balai spa khat khandai bat lai spa khat nyau na ka ba khamrem me ka binta jonga jiunam kordor tam haka perthai Come
lembangnya. Nyangu yo blay bola don rengkat bat ngi hagani ga jingeseng nadu ka besdang haduk ni ka por ka bangin sayo ban penkut no artat jaka nyai ku blay yakinong shimenta baro nadu inong yalam ya ka jingruai ha ka jingeseng nong tem ya ka jingtem ba puli na ka ktien ka jongu blay kerpang ai ku blay Yai Master B nong sit bagi parlok jong i. Kibalara shishay ka mensim jong ka jing syakri ka jong i. Lengba ka ni ka jing kawai, jing ruwai ha ka ni ka por. Ngingit skem, bang baro nangi ngalayo mat i ka jing kerku. Lengba ka jing shimatalang ka jong i. Ya ka ni ka jing syakri ka jong yoblay lengba kisur jing ruwai. Padahot ka dayruk ka jing syakri ka bakhaddo markata nagaliang jong senior CE society lom siap ngipen pau ka jing ai khublei ye pi baro nado ka balang hi ka bala sya yangi bengin yo ban pendep yang ni ka tayo ka bakerpang ka jing sang samla KTP assembly ka layo ban penbet ha ka ni ka tayo o ngi ai khublei kinong syarai jo ka balang nadui pastor kita men besan pada o iki baro kilong kimi kilong kpa nganget pi baro pilaya shimatalang bat ngi kani tayo hi baro stayo da ka pi pet ki YouTube channel juga balang bat ha jing duai jong pi shimet bar ki yeng ki sam jong pi bat kum ju ru nyai kuble ya baro kinong shimenta kibala ya pendep ya la ka jong ka benta ha kani ka tayo hi baro shitayo bat kerpang ru nyai kublei igi parasamla jongi ki ba penbit ki ba penbiang hakaban le igi recording haki jingeseng ki ba per namar ngitip ngi snau tho la raklem maki kini ki ek baro kinomlong ka ba job namar kata nakaliang jong senior CE society nyai kublei kerpang ya pi baro ki parasamla ki bla treitom ban penlong yang ni youth week ba youth sunday ka ba job how news nam arajar arpuwe to blenis nei banang ai kerku yang iki samla bangin mi nakani katayo kum kita ki samla kristan shisha ki bala ban khan adkar yala ka jong ka jingyem ka jongi tungin ya pen waino ini ka jing syakri ka jong yo play hagani ka por da ka bangin ya snok tilang da ka jing ruai ka ba reus pa life ho da ka ba tmai but Nrius pa nyo nagabarim. Syaprang sipai syaprang menta. Chris u kapten udang perta. Syakatma yang inyami ra kawan bat sti. Habakut jangan gajeng ruai ngat kawapan kerpat yai Master B1 Sweat. Ibalong General Secretary jong ke Senior CE Society lom siap. Bayan pelat yangi dagajeng kerku penwai. Jingruai ke number ke ban rius pa laipeu ban rius pa nyo nagabarim. Syaprang sipai syaprang menta Chris ukap dan udang berta Syakatuma yangin yami Raka wajbat
ban ka bawai no to ai bu trai un khmi thu deng jonga bat jong phi bangim dan chu markhmat parlok hi mat to ai bu ble hi un yarap yangi kumki khon samla mat kumki kristan hi bangin dalong sya kita ki bakhan adakar hakalenti ka jing em ka jongi nang ni syakmat mat ai ru ka jing it ba ka jong ble ku pa ka jing ai padap piang dap rahai trong play khôn bolong try jungi Jesus Christ lambat ka jis lok ching penchai bor mun sim khoi ni lai hui play kindarkan mat ngi iwe piwe mat ki basakri pen buram ya kerteng ka jong ni menta do arta bom jukut ru amen.